Para bangeit baroh, ha kane ka video nga kwah ban batai khyndiat shaphang ka jingmut jong ka por Advent bad kaei kane ka Advent. Ka kyntien Advent ka wan na ka kyntien Latin advenire, kaba mut ka jingwan. Ka jingwan ba nyngkong jong U Jisu ka la jia palat 2000 snem mynshuwa, ha kaba la kha ïa U Jisu ha ka shnong Bethlehem. Naduh ki por barim la ñiew ïa ka Advent kum ka jingpynkhreh na ka bynta ka jingwan jong U Trai ha ka por Christmas, bad ngi ha kajuh ka rukom ka dei ka jingpynkhreh na ka bynta ka jingwan arsien jong u. U Jisu u wan sha kane ka pyrthei ban pynim ïa ngi, ym ban pynduh pyndam. Na ka bynta jong ngi shimet shimet, U Jisu u ïai wan sha ngi man la ka por, lehse ha kiba bun rukom. Bad kaei kata ki rukom kiba U Jisu u wan ha ka jingim jong ngi? Ka lah ban dei ha ka por ba ngi ïa duwai lang shi ïing shi sem, ne ha ka por ba ngi ïa duwai ba pule ïa ka Baibl, bad ha ka por ba ngi shim bynta ïa ka Eukharist Bakhuid. Kumta ka jingim jong ngi ka dei ban long barabor ka Advent baroh shi lynter, ym tang ha kane ka aïom ba ka balang ka la buh ïa ngi. Hynrei kum ki khun Khristan ngi dei ban long kita ki briew kiba im barabor bad kiba pynkhreh barabor ha baroh shi lynter ka jingim jong ngi. Ngi dei ban long barabor kiba ïaineh na ka bynta ban pynkhreh na ka bynta ka jingïawan jong U Jisu ha ka jingim jong ngi. U Blei u phah ïa la u Khun jong u dei namar ba ka jingïeit jong u ïa ngi ban pyllait ïa ngi na ka jinglong mraw bad ka jingteh mraw jong ka pop ha ka jingim jong ngi kaba man la ka sngi. Ka balang namar kata man la u snem lyngba kane ka aïom Advent ka pynkynmaw ïa ngi ba kane ka dei ka jingïeit bakhraw jong U Blei na ka bynta jong ngi. Wat lada bun sien ngi la leh pop, hynrei U Blei u long U Blei ba ïeit, U Blei ba ïeit map. Na kata ka daw un sa phah ïa la u Khun ba marwei ban pyllait im ïa ngi na ka jingshah teh mraw ha ka pop. Para Khristan, to ngin ym klet ban pynkhreh ïa lade da ka jingkylla kaba mut, da ka jingkyrmen bad da ka jingsuk, da ka jingïamap, namar kane ka kham pynsngewbha ïa U Blei ban ïa kiei kiei ki jingpynkhreh jong ngi. Ki jingpynitynnad jong ngi ïa ki ïing ki sem ki dei ban ïalam ïa ngi sha ka jingpynitynnad ïa la ka mynsiem bad ban kha ïa U Nongpynim jong ngi ha ki dohnud jong ngi. Ym tang ba ngin pynitynnad ïa ki ïing ki sem lane ki decoration lane ki jingpynkhreh jong ngi, hynrei kito ki myntoi ei ei, hynrei lada ka dohnud jong ngi pat ka jakhlia lane kam khublong kaba khuid, bad lada ngim long kiba la pynkhreh ban ïa la ka jingim jong ngi, ka dohnud jong ngi ban pdiang bad ban ailad ïa uta U Blei ba wan kha ha ka dohnud jong ngi, kane kam myntoi ei ei. Na kata ka daw ngi dei ban long barabor ki Khristan kiba pynkhreh barabor ha ka jingim jong ngi, khnang ba U Khun jong U Blei, U Trai jong ngi U Jisu Khrist, un wan shong ha ki dohnud, un wan kha ha ki dohnud jong ngi, da ba ka mynsiem jong ngi, ba ka dohnud jong ngi kan long kata kaba syaid na ka bynta jong U Blei jong ngi.